Looking for a new course in nursing and paramedical course? Admissions open at one of the most top colleges in the country. East-West Group of Institutions, Bangalore, recognized by Indian Nursing Council and Rajiv Gandhi University of Health Science. Choose your courses on your screen. Hurry up! Limited seats available. For more details, contact the link given below. Bihar Legislative Assembly Lasaki ke Jingklumar ke Bejul hak Dorbar hadian bau MLA ke BJP Vinay Bihari ulakin no bag kali jong u ke Shah Thombor bat Shah Pinjulor de Kirunar kat ba udang wan ke Dorbar habakren hapo ke yang Dorbar Vinay Bihari ulaong bagi beri ki ba empat tip kerteng ke Thombor ya ke kali jong u bat penprai ki yet jong ke kali ulaong ru ba Shillong Mail Atiar Namar ke jingpet ngor bat jingyada ke stat jong ki pulet ki bla senran yo MLA ula kerpa de ke sarkar ban pen klan jingya dai ki nong mi khmat pat ba ban ailat ba kum kini ki jingjai ke nang jabyang ula ongru ba jing Thombor ki nong mi khmat pat ba kawan ra ke jing ka ba kraw halor ka an ba ka suk ka san ke jing ken no jong u ka pen mi ke jing ka ja ka bajur hapo ka assembly ha ka ba ki MLA jong kalyang senshar ba kalyang persha ki lai ken no mar kalyang ka bala pen long ke yeng Dorbar ban kelal long ke Jingklumar ha kejuk kepor par MLA ke BJP Pramod Kumar uladawa baka assembly kan penrem yu unong yalam ke Congress Rahul Gandhi halor ke jingja jingeki ki blaja shabar ke jakasa jong menteri rang ba adu Delhi hadin baka jinge kaja kala nangjur speaker ke assembly Prem Kumar ula tuklar bat kerpa de baro kita khot ban penne ke jingya bet jong ke Dorbar ula penti kenaru ba on toket ke jing no jong Vinay Bihari bat on shem kendon ain persya ke badan keti la dalap bagi dan benta Henry Namar ba jing kulmar kala beteng speaker ula pen kut no ke Dorbar na ka benta ke te singi kete ke jing no Shah Thombor ka kali MLA kala ja hapeng ke jing ki samla hapatna ki bekersha ni ke jing ki samla puli Delhi balam khmat de ka cockroach Janata Party Hakaway pat kalyang uway par MLA ke BJP Rohit Pandey ula sha kiat kut hagi samlai brang penlong jinge ki baru light pet dak side nak ti ki nong ye ki hajandak bonglo chok bat hadien ula lit buat dak FIR hagi pulet विधायक को घेर लिया गया है मारो मारो मार मार Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki. Balehi bana kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya